Sorong lantar jikun ti kumalong i ba mane mapi ong pile kuno ban long i ikon le pas bang ti kabari ko kalong bang ma ong i ba yen tre ko kun kena skol namar ba kumasi ong i piru kun kaseng ai kun sim lai ti mo ka kun ka kete jong le loi ko ro ne kita probab ni ko ba ka hok ka kun ti ka jak ne but kapok hi ka penhir do na ta kada ong kan tu ki ba phila hop ha ka seng ba pitrei na mara amdan ka wi ka kam ka jitrei jumi ka ba khlan ka ji tu chon le ti mar ka ba gi le ta gi le hop ne ka ta kan roi le ti nga ye khun ru ma ong ta bi le hop in khe ko hop ko ma dei kun khna puli ba in pen pa wi le kum student dei ban le am nang ta na man bai dang dei no i student ba ka ta hi ka belong zo tu ba ka dei ka ba ble hi ku ko na mar ba la dangi ni le hop ne ka don lu ai ta ka jing e beng la ban don ni ki jing mo chi prakhat ki ba be ka memory ka ba biang ba ya te da dangi pun palat ki prakhat ni le bong hop kan teng ka memory chi ru kam biang shu ka hop hi ka de ba lo tam tam tang ka ta ko ble shi bun e hito to ble ku khu